出国那个 Schlemm 中农山西马。Kawai katrok hanriu syaka kebadan yu number AS Cutway DC Lai Lai Sunlai kala kemding hipok ha ka shiteng miet jongka kendai trik ulber arajar akulai. Kani katrok kebalanya do Somsul Islam tapadar kabakit yaki bam kidi ka pnyang shna surok bat kiwe di kitiar kabatmu banwan chenong ba shalong nagoti kala kemding ha ka surok shang bangla hadien bakladan ka jingthot ha ka engine kali. Layu jing tip ru bau nong nya jong ni katrok uklam shim la tip ba katrok bau nya kala kem ding tat hadu bagi we ki nong nya trok kila pentip yo u bat bak ulah her na katrok da ka jing rap ki we ki driver trok par ka khlam dan ke no ka jing ja ka basnusi ha ka be David kani. गाड़ी में पानी है ये सब मार दो गाड़ी में जो पानी है वो मार दो इधर